Ngagaranti ba pinambrut lani no brut. Ko play si pun epic subscribers baru kita choose tu nama page video sekena channel story tu lah London News One. Kakam kuai kadai kawai ka basu tenat bha. Om tang kishin rang riwat ki kentairu. Kinong kuai nalor ka jingpan biang. Ya kirang uyang bat ya ki kuai. Kidang don shu ki wei pat kitiar. Komuni we jatiar lese bakambun na pi pimpat juda kami ikut. Yau ni jatiar ki penenkam. Ban say ya kadokha na ban knap ya kadokha lada pim don tensong. Nang ta shibun kiwe ru ki jatiar ki ba pihapan penenkam. Komunong kwai. Kani kadai ka fishing box. Bad hakani ka senduk la tablut ya baro kitiar kuai. Kiba pi penenkam habalek kuai. Hakani ka senduk piu ishibun kitiar. Hang ni la download baro ki jaj kuai nadu kuai number way. Hadu number katar. Kabumut lagi jong di size. Lane ki jinghe kumbangi ong hakaketin. Kasih. Nalor kuai dang don kamshu sakiwi ru ki jatiar. Ya kani ki ong ka fishing player. Ya kani ki penon kamban ot yuksai. Ban kap yu sisa. Ban knap lani penhe penrit yu sisa. Nang ta ban say yu kuai nakasentur do kala na jia ba yu kuai. Language shadu po. Om kot shu ki sempri aktiban kelo shadu shapo sentur doka haban penunkam dagani kaplaya nang ta pidon ru sakum ki kenjablit lani kum ki kenja syaku knang ba pinsuk lada don kamban odai kam tame gitu ki ba penunkam ya ki pong ki ba shushnahi bun sin ngi haban ot penrit lani penhe ban penyabiang terajur bat usisa kini gijat kilong tik kum kablit ka jingnep nalor katangi dan kam sayupong lani ngilaban ong rukum ukak kini hang ni piui kidon kini kipong kibashnahi bat kipong redimit ya kabala syutit nayo nang ta pilon kamrus ni ujri ba pinte yu pong ha usai kwai kini ru kilong ki badon kambha nang ta kisisa kini gide sisa redimit ha phila banthit ya kini nayo kidon hala ke jong ki sais ni ki jingkhia le ni ki jinghe nang ta kidon ru kini kisisa leng knep ki bajam ba phila ba phin shu khap shu ot kat kum ka jing don kam jong phi ya ka sais la ka jing he la ne ka jing rit kat kum bani hap baru phong nang taru ngin kam ru ya ka khanshi ka bret na mar teng ka khanshi ru ka don kam nang tang nalor ku sai kmi ngiron kam sa kita gi sai khun la ne ki sai khmat kham tam e lada khwai khasau ngidon kam ya ki sai ki barit phana mar ki khasau ki long ki bakam shalak bat ki bakam start kum tangi pen kam ta ki sai kat kum ka jinglong joko ni penon kam da ki sai ki barit do lane ki sai ki bakam he lane ki ba he ru kata kelong kat kum ka jinglong bat karong jong ka bat kum juru kat kum ka por lane ka ayom jungut bat ayom sungur kum taban season pek I kum bakasuk ha kinong kwai ki syura yo rang yang bat supoi si kwai henry pim tip hadu kan nu ka jingbun kam jong kinong kwai ban pen biang ya kitiar kitar na ka benta ban le kwai lada le kwai pung hapan kre la ka jong le kwai wa hap kre la ka jong nadu ki size kwai ki size ksai size sisa size pong bat kumta terer nalor kita kitiar kwai balayu I ngidon kampat saki jajing bam ya ki doka mental ada pilej ban kwai
Sapung bun sin ki kambanon kam yo moida le ne ata. Henry omdei tang moida bat ata. Nalor moida le ne ata pidon kamban kle shishu sakiwi pat ki jajing kle. Kum ki shana ki dana bat kwi. Uni udai shana baladap teliat lakle badudrana. Uni pat udai shana motor ubaladap teliat lane ladap dung. Ngilar banong bau podar shana nang tau newskop. Ngipenen kam yo newskop kum ujol diau. Bangin kot kerki akidok haban wandat yo kwai. Nalor kata pin kreru kini. Pin ibun jat kini ki jajing kle pilaban kle. Bat uata lani moida ban penbang ban penbit yakidok ha kenang baki dat kloy yo kwai jongpi. Persang penbiang kumni ti kena pin nombrut lani no brut. Next. Ladap stunat dia ke channel jonga sai tu lami perlok jongpi. Ladap stunat sai tu inga story telah London News One.